Kani ke All India Radio Shillong ke kubuaran pulia pide Mary Nongati Walang. Kimar ki bakongsan jong ke kubuar mentaka stem. Banjuru Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi halor ke jingdun kam manyatrelang ha ke jingekun ha ke jingkela ke buar meriang. Klarna Menteri Rang Ba Barem ke Assam Uttarun Gogoi Pak Jingsolem Menteri Rang Ba Sarvanand Sonowal berkiwai-kiwai kinoyalam jongki seng san perthai. Lapenni ia ka model Aganwadi Center ha mau diang-diang ban pinbit penbiang ia ka jing penhe pensan ia ki khilung khana. Laraki ka sengkut snem ka bashis pa ar huwai minnin ka sngi ha padeng ka jing perkheng namar ka khlam COVID-19. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi minnin ka sngi ula banjur halor ka jingnan kam ban yakun ia ki jing kelah ka bor mariang da ka jing tre lang klem da kenria na ka nongrim wala ki rukom tre ki apher habon ki liang ulo ong ba ka long ka baran kam ban penle jing mutru ha ka jing yakun ia ki jing kelah ha ka bor mariang wala ka perthai baro ka we ka don pedeng ka jing ele ban penbiang ia ka yo ka kot bat ya dai ka jing embrio na mar jong ka klam Haba ajing kreming baka video conference ha ka G20 summit Modi ong baka India kala persyang ban pentelun ni ki jingtre haki kam penroi ba pher da ka bu jingmut ban penen kam da kala tre kam ka ba penduna ya ka carbon bat ka ban kershan ru ya ka jingkhoi ka mariang Menteri Rang Badu Kariu ong ba ni don kam banya khun ya ka ni ka jing e da ka jing tre lang bat ka mensim ka bashirhem Menteri Rang Ba Barim jong ka Assam Uttarun Gogoi ula khlat no minnin ka janmit ha Guwahati. Hakini ki khindiat sngi belala ula sha sumar ha Guwahati Medical College GMC namar ki jingshitam ki baula yo hadin jong ka COVID-19 bat Uttarun Gogoi ula dap prapun rius nem krata. Lakhai Uttarun Gogoi haus nem ka khandai spa lai pusau ba ula shakri kum Menteri Rang Ba ka Assam nadu usnem 8000 iwe hadu usnem 8000 khan riu. Uday Menteri Rang Ba ubala ni Islam bha Assam. Hashwaban chimti kashuki Menteri Rang Ba ka Assam, Uttarun Gogoi ula don ha ka kenhuan Menteri jong ka Sarkar pedeng ha ka ba ula long nong ikhman ha ka ying darbar thawan Lok Sabha na Jorhat bat Koliabar constituency. Uday ru udkhot ka seng Congress ubaya jan bha bat kalong ying rong sem Gandhi. Ula shakri ha bontli ki kedran ha ka seng Congress. Menteri na katanat jong kakoi kakya ka Sarkar Assam Himanta Biswa Sarma uong ba anbu e kemet jong Tarun Gogoi ha Sankardev Kalakshetra ha Guwahati. Menteri Rang Ba ka Assam Sarvanand Sonowal ki Menteri Sarkar ba ki nongin Rang Ba jeng ki seng san perthai ba pher ki pha ka jing solem halor ka jing khlat no jong Uttarun Gogoi. Ha Assam ka Golaghat district kadai ka district ka balado ha ka jingpenyo belasngi ya shibon ngut ki nong bela ki bawan na barjela ha po ju ka scheme MGN Rega kat badang ya khun ba ka khlam COVID-19 project director ha DRDA Golaghat Aminash Saikia ong ba palat news pa ngut ki nong bela ki balawan phayeng ni ki wei ki jakatre shabar ka jelala jong ki le yo mentoy shibon na ka scheme MGN Rega Uong balasam iway point prak ndai tali ki job card ha Golaghat district ha news nem trekam bamenta. Ula pentep ru ba ki don 8000 saus pa tali ki scheme ha po jong ka MGN Rega ya ki bala kubur ban pentre ha Golaghat ka bakan thop ru ya ka thung jing thong bat ki wei. Kani ko khubor ka wan chapi na ka All India Radio Shillong. Lai tali kijing belian bangi baro ngi de ban buat perkhing banyada bat ban lai na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat khmut. Penjinga iway na iway pan. Habay dan lang hajo. Sajt bahaya kikti bat beta bahaya ka khmat bat le e kita bonsin. Tung ini trelang banilai persya ya kijing pang COVID-19. Kani ka All India Radio Shillong ka bawan lam shpi ka khubor. Kaying bishar ba khlido jongkari lani ka Supreme Court nin ka sngi ka lapan jingpin shai na ka Sarkar Delhi, Maharashtra, Gujarat bat Assam ha ka bai dei ba ka long ka man jong ka COVID-19 minta ha ki jela jongki bat kumnu ki lapan khre e ka kam na ka banta ki banai ki banwan.
Kakan huan nong bishar bala lam khamat do Justice Ashok Bhushan kala bu jingkli ye kite ki sarkar jilla halor ka jingjor jong ka jing saphriang ka khlam ha ki jilla ki jongki bat ki eki latre kam bakila shim bat ki baki thmu ban pentre kam nang ni shakhmat bat ka eka jing rap ka bagi saudan kam ban yo na ka sarkar padeng ki aganwadi ki shimya ka banta ka bakongsan ha ka basumar ye khna khalung ha ka nuku shnong ha ki thanyong kandong ka sarkar Meghalaya daga jing trelang bat ka CRPF 67th Battalion bat ka Swachh Bharat Mission Gramin Village Employment Council bat ki treshnong ki la man penmi ya ka Model Anganwadi Center ha maudiang diang la pendiang ya ka ka Model Center ha ka takrukom bakan long ka bakring bat pinsngotanat ya ki khilung khna bala bu jing wat ru baka deven long ka banne ha ka jing kho jing suba Kidon ki jakalet bar ki ba khoj ka khper ban thungi ki jingbam ki bataiman bar ki tiar le kai ki ban pinkmen bat pinyo jingko jingkhya ya ki khna kat ba ki dang san habaro ki liang Umantri rong ba konrat ke sangma ha ka kru khubor jing ong bala jer ka teng ya ka te ka jingtai ke bathamai mai Anganwadi la play ya ka mention tayo ha khamar ka jing sakhilang jong uba Charles Pungro MLA ka Nong Thamai constituency Badikong Isawanda Lalu Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District La rakhile kmen ka sengkut snem ka bashis pa arhuway minnin ka sngi ban pen ka mawe ka jingki jong ka seng khasi Menta usnem kam shimladan ka limpung ka bahe bat la penduna ya shipun ki program le kmen namar jong ka khlam COVID-19 ha ka baka long ka badan kam ban buat iki kendon trekam kumbala batha da ki buat punya district ka sengkut snem ka pen pawe ka dak jong ka jingkut no jong usnem bar kunju ru ka jingkut jong usnem trekam ka seng khasi ka baju rakhi ka sengkut snem man lo usnem ha ka arphulai trik unai wing Ya ka program na penlong hamadan waking jayaw ha ka ba kaladan ka dwai ka phirat da ki nong shat nong khen ka sing khasi Umantri rang ba ka Meghalaya konrat ke sangma ha ka kru khobor jungu ul ai khoble kitbok ketuyang ye ki nong song snong ka Meghalaya ha ka sngi rakhi ya ka sengkut snem na kalyang jung nong elam kalyang persha Dr Mukul sangma ul ai khoble ya baro ki dokhot jong ka seng khasi kimi ha ka sengkut snem Ha Meghalaya san phanyawut ki breu kila lat na khanyang jingpang corona minnin ka sngi ka blapan kiuru ika jingyo jingkot na ka COVID-19 hakani ka jilla shaka shipau hajar laispa khandai pu arngun haga joko por ki don ru sa san phrangut ki weipat ki banang shio thamayo khanyang jingpang minnin ka sngi kalkum ka jingyo jingtep na ka DHS ki breu ki banang shio thamayo khanyang jingpang minnin ka sngi ki kanthop ya arpu arngun na East Khasi Hills District Arpho ngot na South Garo Hills District, Kendai ngot na Ribhoy, Hendri ngot na West Garo Hills, but iwe na Southwest Garo Hills District. Ka District Level Coordination Committee Southwest Garo Hills District minnin kasngi kala shong jialang ha ampati banyakran halor kila trekam ki badan kam banshim khnang ba ka jingpen trekam ya ka National Tobacco Control Program NTCP lani ka program ante la kam ya ka jingbam diduma kanlong ka baklan kan de ka sien ka baningkong ban pentrekam ya ka NTCP ha Southwest Garo Hills District Deputy Commissioner Jong Kateka District UCH Ramakrishna Ong ba katanat puli puthi kan haban shim ya ka benta trekam ka bakongsan ha kani kalyang khanang ba ka NTCP kan poi shaki samla bat ki khna ki badan ha ki school bat ki college ulapan pawro ka jing kermen ba ka jing pentrekam ya ka NTCP kan serap shibuan ban penduna ya ka jingken re jong ka jingdi bat jingbam duma ha Kateka District Deputy Commissioner ulakan tu ke jingkersan lang jong baro ban penlong ya kate ke jingthmu ke bajong. Katu kini ke khubor kelakun bakalawan shpi na ke All India Radio Shillong. Semua ban aban ta se ke program ke ban buat.